balai kaseng VVP bat kita ki MDC jong kaseng VVP hapo JHDC ki kilmeshim benta ha ka banjit ya UCM bathamai jong ka JHDC bat kumju ru ya u chairman bathamai jong ka JHDC nah ka ka daw bat balai ki ne ki MDC ki klemlej banishim benta ha ka banjit ya UCM ha ka bai dai bat ka jing bom shim benta jong ki MDC jong ka seng VVP ha ka banjit ya UCM ka JHDC ka balalong manin ka sngi nak kaliang jong noi lam ka VP u badai ru u khli noi lam jong kaliang persha u Andrew Sulai u lepen shai dek bong ka parti ka larai ban shong ha kaliang persha bat ka klem tre shu ban yisim menta ha ka banjit ya UCM u neu noi lam ulong ru ba nakadaw ba kedon arngut ki kertong ki bayakni ya ka shuki CM lani ki bayakun ya ka shuki CM lada jia ba job mano ru ka seng VP kan shong hi ha kaliang persha